Lada u paidbah u ibit ïa nga ban phah sha Parliament, ka ktien Khasi kan rung ha ka Khyrnit Khlawphreh. Ka ban ïada ïa ki jingïatharai sniew, ki jingïasih, ki jingïabitar khlem nongrim. Bad ban tei ban wanrah ïa ka jingskhem jong ka jaitbynriew. Don kiba ong u leit ïaleh election te ka career jong u la jot. Hadien election une u Baroh lane Doctor Nonglait la kut ka career jong u. Ngan ïathuh ïa phi, nga la ïohi lypa hadien ka election ngan nang tyngshaiñ, ngan nang phyrnai kum ka ksiar ba la phrang ïa ka ding. Namar ki kam bad ki jingtrei jong nga kin ym kut tang hadien ka election. Hadien ka election ki kot jong nga kin nang mih, ki scholar jong nga kin nang mih. Lada u paidbah u ibit ïa nga ban phah sha Parliament, ka ktien Khasi kan rung ha ka Khyrnit Khlawphreh. Ngan poi sha ki mat shuwa ban pynkut. Ki mat jingtreikam kiba nga don ki long ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka Khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Kane ka Khasi Authors Society, ka society kaba trei shitam na ka bynta ban ktieh kyntiew ïa ka literature bad ka ktien Khasi. Ka long ka society ba la trei met bad mynsiem. Ngi don ha kane ka society ki dkhot na ki party bapher bapher. Nga ai khublei ïa ki baroh. Namar ngi ïatrei shitam ban kyntiew ïa la ka ktien bad ka literature khlem jingsngewpher. Kum u nongïalam jong kane ka society 14 snem kum u president, bad mynta ngi la lah kum ba la ong i Ma Sniawbha mynne ban pynlong ktien sorkar ïa ka ktien Khasi ha la ka jong ka jylla. La ïakhih ban ïoh Hill State naduh ka snem 1960.